Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA kala say madan ye kijing kendo jingye kitrai bat nongnya trok nakadaw ka jingsha pendik haki Khyrdop Khrong Khajna jong tanat forest jong Khasils Autonomous District Council KHADC haka jingwat jingtep jong ka association lingba ka jingye kren phone ba kinong tre la lab ba tanat forest kam Khrong Khajna hende ka shim da ka baisha kataru hadu laispa Tyngka na Kawei ka trok kiding hakawei ka Khyrdop Harwiang West Khasils District. Yakanila pentikina dauba Moslander Marngar President ka Association bulapha da ka recording show Shillong Mail ka bayday halor ka jingye kren jong u but way na kiba kamyaladi kumu nong tre ka tanat forest jong ka council hadian bo way nong ni atrok ula syapan pisa hakati ka Khyrdop haka janmiet jong ka khatlai tarik unai wieng arajar arpulai. Pikidi. Kiddi. To lihat eh. Tolep ni ma ayu tu uang nu tu men upgrade tu. Ai tu menapke. Uang nu tu men upgrade tu. Uang ma tau menenchat uang ma pun feel menenchat kita ka. Tolong katu kadai ka gate jo ka council. Uang na forest ta. Long ka gate forest on council. Jaupan kat no. Pan lai pa akan no ngakau bare. To ayan keren nga. Hello. Pwede ba nga phone yan no? Ya phone ya in charge. I'm in charge jong kay. Jong ni Karwiang. Karwiang kay ganyo ang pimene ka factory ni kay bunong Karwiang. Karwiang beat. Karwiang gate ka gate ayu. Ko ni ka beat. Kam dia gate ka di ka beat. Patrolling from check beat. Jong ka forest. District council. District council. Mano ba in charge of me? Dayu Albert Nongrum. Ba Albert Nongrum. Hai. Udah in charge ban pa page ya kata gate check gate patrolling jongka council jongka tanat forest. Hai. Mentala don page utu ukid iu. Ha? Ukid ding ke? Kidding hoi. Tanda kidding ke jing tumu jong pi ban bat ikali kidding. Ha? Kaya kijing tumu jong pi ban bat ikali kidding ban le hable emno. Murgini ban subar bitang masusis ben mentala dari gimar illegal sam tipi sam Lada pi pelat ya kijing sis hable emno. Haban ai ka. Long matang isia tu bay bar ko gini kinong bela kinong ayo ber ko gi try etelong isia sim bitang ka bay siabi mungkin. Kanno. Taban pelatnya. Kanno hab sim bitang lespa. Laispa ka wi ka trok. Tapi video staff jong council. Pikir tengum no ngan sutu ba video staff council ba tikana pikir tengum no. Franklin ja. Jai sundai. Ta kamut video staff jong council. Okay, pej ba hang ni tangani ka wi mo. Nga tangani ka wi. La menta kat council kadai ka kemi jongi denem jongi. Kadai ka kamram jongki la IT ki ba kindon da 6 schedule denem. Bakin sinaan kerpang baki ding gidei gijongi denem kimarpo kendau gidei jongi bamaki kidei ban sinai taka ain ban pelat yangi bangin khailat duit ka konsil ko ang mayang kumno pitip ki MDC ber konsil sebab kimar illegal kreatif empej ndan mar illegal yu mangi te manu ban khang ka konsil to kam ni khang yangi ban khayiding to ang pi yangi ya khemong ni ta ban khang di khayiding malong piklem register Hem apply TP pat long kalong kamar illegal pat. Mare bos non TP re. Ken mau ya kata le keli me pi na kinong alam jong pi konsil. Non TP. Kadon TP le yu pa. Pi bali pikir ni ka TP menta. Ka TP ka dei tang da menta ki he saipan. Ki ba register ya ka khendo hang ni ki le pom ding nang tai. La dangi kem ni budan TP kim poi re sei ro. Ki ba TP ru kilong illegal baro hoi pe ba. La da pipen bakla ya tu ka kali ba pli. Ka pom ding tu ka kali ban snaying ban penoding na menta ka khun pom na per lejong phi pat ke batrais council phi kam ban itu ka kali hatu kamlong ka jing du nong bat kamlong ka jing bapli ya utu pa ba pom itu ka kading ban od itu ka kading ban snaying lejong ka khun lani lejong khun telong ye kata apa tentang adap keren yu in charge siap Mutaw in charge pero nga wong kamde ka kamram jonga mangan phone yu ta. Hoy. Piap phone na pi yu. Ta kai ka jingle jong pi menta la da umstiu yu to ka pisam da. Ha? Kai kamram jong pi menta la da ngimsiu to bisa ba pinle. Ye kali ngi habat nge. Oh pibat ye kali yang to.
Okay, Ni good habat ba. so nong kan So pabi good ba. keren Good. beti So in but charge. bibalik pikiran balik ngali keran ngai in charge ba. Habang nga ubriu baya kun nam ta ka hok jongi pat ba. Bakin yo ela jong ka hok. Ngali krong ngali phone ban mga ya pi menta udon ubriu ba krong bisa nga pibi ubat yang anak ajan nga habia keran sutu bet utunong krong dong pi nga. Habia keran sutu mga betunong krong. Em lagi pat kan kum ka jing thar ni habli am To tan. pele ne ba nga ong ta ka jingle jong pi golong very very illegal ba. Tapa pi krong ma pi ru kat konsil ru ka bu ya ta ka cheget kom patrolling jong pi ba krong pisa ka de po ka surok national highway. Kata kalong very illegal. Haji Shah pi ko aban lum ya ka pin pej ba pej kalong very illegal la pi Shah pi ko aban lum ya khajna pile ban lum na ta ka sos ken. Na ta ka jaka ken baka mi ka ta ka sos ka mar jong ka konsil. Hari mentah Em krong pisa po surok kala bakal ba. Ngingi pom ding ba ngingi pom ye ki ding la jong. Kat konsil ka dei ka bayang ka hok ka baya kun ye ka hok na banta jongi. Bangin long ki balai dut ka kendau ka siap ka dei ka jongi ki ding ki dei jongi ki mar po kendau ki jongi. Hari dak konsil mentah ka krong ban ye ka ye kita ki mar ki mata ki bami na ka kendau ka jongi. Ban penon kam na banta ki jonon kam na mentah ye la jong. Te sei ki ba ngin poi su ngi hang ta. Em là đã đấy là mình ta cái dinh đồn cảm lòng là đúng mình phải kiếm ông thì đúng mình Em kata kadi ke jingdon kam ta ba. Pe kading pilatip hikip manu. Tong pi nga utu ka kali de karne kali kasi. Ngatip kali kasi itu malong. To tu ya kata. Te para kasi mang illegal in what way ba bisikran illegal si illegal. Ndama pi nong trade council pinut ban kran ba kadi illegal. Tela dama pi ba trade council pi illegal. Tingin shani asa ba. Ngin shani asau yo khar jernyap nang nu na jela Bihar nang nu na jela Delhi na Kawei pa jela Em long ka claim apply transit pass per long illegal pi. ka transit pass in what way ba pin transit pass ken mau ba pi ladangi men to mano badan tipi dong pi mano badan pp de patre po forest department council mano badan tipi ngali ti mata dong to mano badan legal tipi dong yu berhak nani ki tipi bit mano to pi ngali ti mata bangim tip dengi bapli ngingim tip em long kini kali de bun kin tipi be ngatip bi ta long na na ai karteng ma pingin ai manta ma pp de po forest department pide long tray forest department pide ban tip emela jong ka kamram fa tray gumno ye pi forest department tang man yu tulap pide ban batai am yang ni na e ban yo ya kata tipi to I view just give us one name ta ai yang tang uwe yu karteng ye nang no bilitit mangi ta tipi mano bodon tipi legal tipi siap beli sih menyo renjar ke state forest ini powe na state forest ambi kata pila bakla piba pilong little less dangerous ta jingkran yong pe state forest umla aban ITP nganut ban ya challenge kata debate po yo nong stand lani hapo ka department jong pi ba join lang ka department council ba ka forest ro pinai le yu yo nei pi ban ITP ma pi uta ranger jong ka lani uta nong tre jong ka state forest unom la are ban ITP pirene bun bawon ai bi na poka state forest si elong karteng hap ai gen karteng nu ai usil to ranger usul ranger sidan magani DTP na ai no palai no telong kata in kajing bhai yang apa di pi long ka bah ba pinchu phone bi yun chat keren phone balingan phone you in charge ba balingan phone nga in charge ba balong ba pim la ban krong pisa wat ya ki seng balang wa ki kuai la kem baki krong pisa ndaka jinya yang surok jong ka PWD para penut sarkar dengan kat konsil lingan phone ne yung konsil to in charge konsil jong pi hai sa di ma phi kan ban phone yang ban ong ba ba ka to ji pilong illegal phi ba mos phi no yalam jong ka Meghalaya commercial truck owners and driver asian ba phin le kumta ya phingin fa kem hablong kumta em dengan long illegal mga Piru pila de ban pila da kalong tu illegal ya kata pila ban bulang ban state police ban kem no ya kata ban sije kata sementara tengah malah ban pelak ni kali ngabah mga phone in charge the phone be in charge ba tang ni ka wing ong pi ka bang ya kran ma pi man tala shai ne ngala sen sa news barang ta to ba to labiang to labiang ba kata tama tu kali pi penyang hang tu ngi ong banginom ai ngakan sai kata nginom ai katu kali ka nom ai bat na kaliang ka jong pi ba nga sungo ban ong ba pi sakit kli ma pi lada ka position no sunuru ba ni ya kani kam ni kun ba elo jong ka hok nim dei ba punwit no ba ni yang ban kun nam ta ka hok nam ta ka riti ka dustur la jong bar ka mususi olong ba ka konsil menta ka baya kun na menta ka hok jongi ki try muluk kan rei ka konsil nda ka long kum kanong punwit bat kanong Khrong
bat kanong peninjaringi ki try blok to kublai ba ai no ka phone to pila bat itu ka kali ngsyong epi kata pila bakala ba bada jia ka ki jing jia ka susi hapreng jongi ber konsel ki pat ba mo kamtam ngai haji ngalam jonga u presiden jonga Meghalaya commercial truck owners and driver association uba mos kelandar marngar sakit kli hima phi ba ber office ung phi Habai keren bat Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ubak mos ulaong bakat nang khang kat ta nang mi ki Khyrdop Khrong Khajna bat donru ki bami tang damiet kat ba minsngi pat don ulaong bakum ka association ka yang persya ya ka jing Khrong Khajna na ki Trok klem ki nongrim ki babyang namar ka Ministry of Road Transport and Highways kala dep mana ban bu Khyrdop hasilenter ka surok ba ki Khyrdop lum Khajna ki ba lum mo te kidon ki balum kidon Khyrdop lum Khajna kumbala ong de ki pranong yalam jongi ba kidon Khyrdop lum Khajna ki ba mensni mdon minmit kidon te bat don ki Khyrdop lum Khajna ru kidon bet da we mensni ru ma te kidon bapli gini ki bom tip yang ngi kino yalam jong ka asion bapli ki la shusiu bet te kidon ki ba ngo khia ya ka jing siu ki ba tip kino yalam jong ka asion gumit ki la funingi tengi haban ya pen i mo ya kita ki jing pen ini ya ki jongi haban bapai mangi penban ya kitu ki nolum Khajna ba kani kalong be an don ki benta bang ya be karne don ki benta ba ki suthu ki pelat ya du menta ngi don ka thma ka bajur apa ka thma ka bajur ba kidang don kidang bun ba di Khyrdop lum Khajna hadu menta ru kampat don ka nu ko order ban sa ban bu ya kini ki Khyrdop lum Khajna te kidon gini dekat tem kumolong menta te kishabat diki hap call yangi te enda la call nang laliang jong kitu kinong up Khyrdop lum Khajna ki ong penban ngi to phone yu to in charge to phone yu to officer te nang kaliang ga jongi gemut ka don jingmut ayu bangin phone ni kita bi te ladang ni phone ni kita kalau long kum ka benta ka bangi hap ban ya keren sutu jingmut ne be hap ban negotiate ne te ngi ru ka sem jing yangi tengi hap kan saya ubang kam don jengmut bangin phone mangi kita kadai ka kamram jeng phi kan ban phone yang ila phim tip ya ka jing sisa dera bangi ru ngila bata ye phi no update ka long kumta so ba phin net ken phin palat ken bapli tengi keren kumta bat ngel i ba hang tu kidang ye pene da kumni kumtai tengi la keren man sutu ye ki ka poi uput ba kiru kim sutu ki yeng be kanong rim ba em ka David ban hap an ai pisa kani nga iba kalong ka babakla ba kalem tiyak kumbal bakum mangilap mga menta kumunong yalam nga iba kani kala bakla palat kar kompanya ke batay hiru na driver bat ngala kli hino tu try nong api o magade ka patrolling kom check gate jong ka council jong ka tanat forest ti kade po angthi hapo ruwiang ka jan kato kadon ka jingking ruwiang Shoban cross di Kyrwoh kamu dah sinong ruang kadon kata Khyrdop lum Khajna kat kum jing sutu jonga kan ngala kali na u driver wong panlai spa na kali na utu ba train tu konsul wong panlai spa te kai ka u pi ha kai ka daw pelong ki ban panlai spa kada wong ba o ki ong ba ki kid ding illegal ken ti ga lada ki ding illegal bakit lada ki kali jong ki he saipan mo ki kali banaban la ti pe ja ta ngim la banden ki khat saw ki khat ritayar ki kit ding shiding man la kamit kita ki ya la lut kat bai kini kali jongi ngala kali tu ngala stu ba dei ki kali ngala me pom ding nam ta ke e ona kper la jong mo te ki don ki kali ba pli ki ba pom ding na kper la jong ki don ki mi pa ku menta ka parthei duk bat kham tam manginong kendong mo ki pensan penhe ye ki ding na jong ban dala he la mi khun mi ying ki khun ki ti la dei khun kan thei ku senrang kamram dungi ki pa gi nang thina thana kundong ban pom ban thaot ban pensionaying te de ka jisu thu jonga kamut ba wat ye kata ru map shu te ngimla ban punya pher te sa e shu ken ngin nek ut ye kata la da ka konsil kam su thu sa ye kata te ya shanu pat ngin nek ut mangi ba sam